Ha kane ka video kaba mynta ngi sngew kyndit bad ngi sngew lyngngoh ïa ka jingkhlad kynsan u Mukhla Heh. Ka long kaei kaei ka jingduhnong kaba khraw ïa la ki trai kiba la ri la sumar bad kumjuh ïa la ki nongkyrshan ki jong u. U Mukhla u long u masi uba paw bha bad uba paw kyrteng bha ha Ri Khasi bad Jaiñtia ruh kumjuh. U Mukhla u long u masi uba la jop bun bha ha ki jingïakhun bad u la ïakynduh bun bha ki masi paw bad u la ai bun bha ki jingkamai ïa la ki trai. Hynrei ym dei tang ïa ki trai, hynrei ïa ki supporter ruh kumjuh. Ka long kaei kaei ka jingduhnong kaba khraw namar ba mynta ki la duh noh ïa u. Hynrei mynta ki sah tang ki jingkynmaw ïa ka kyrteng ka jong u. Bad haba ngi sngap lei ïa ka jingrwai ka jong u, ngi sngew mynlung bad ngi sngew ktah bad ngi sngew kumba u dang im. Haba ngi sngap ïa kato ka jingrwai, ngi sngew kum ban ong ïa ki trai, wat nym duh jingkyrmen ba ha kawei ka sngi phin sa ïohi u masi kumba long u Mukhla. Tang kine, khublei shibun ïa phi baroh.